Yero itrai sesien pat ngai keblei pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ke jong Jesu. Tiga ek benta ka banga kwa banwan ra shapi ha ka dia sngi ke dei halor ke jing draw tatu ha ki met ki jong pi. Baka tien ke jong ublei ka khang persya ba kam dei pi ba pin draw tatu ha ki met ki jong pi. Te henre yo lesa don na pling jong pi pim shem latep. Bat pila kum ta ha ki sngi ki snem ki bala lek no te tom le le ya ka ba pi pim patep ublei ru usngo tho na ma ka tien ka jong ublei ru ko ang ba ublei khmi iki ayom jing bom tep te henre nga kren pat na ka benta ki tu ki bom pat juta menu menu ru te kan mau iki ni ka we ba wat nam penjabo e ka met ka jong pi na mar ka tien ka jong ublei ko ang ba ngalong u ba khoi to long pi ru ki ba khoi te ka ba mot kam de ken ye pi ba pin penjabo e ka met ka jong pi na mar pi ithu hi haba la droi kitu kitatu te ka ijabo ka met ka jong pi te kumba uble ula thau yangi daga ti ble ka ba khoi ka jong u bat ma uru ulong u ba khoi te ngi ru ngin pen khoi bat met bat men sim ka la ka ni ka met ka ba hap ma kana ban pu ru han re ni ni pen khoi met bat men sim ka ma uble u khot ingi sha ka daga jing khoi te ba ngin pen shang ni pai be na ka tien ka jong uble te na ka bible khasi naka Bible kasi te kam thot tatu te henre naka Bible pareng ya kani ka ju hi kat khot phen da pen te ka tho tatu te ne pen na Leviticus kal nong ka ba khat khandai ka du khot ka ba ar ku phra ka ong kum no ka ong phin om pen mong ya la ka do na mar ubayap te kani ka benta ka kren ba kam dei yangi ban pen mong ya kado nak benta upayam mangi ki khasi tingim jule ikane te henrai ki wei pat ki jet ben reu ki jule haba ladon ki bayap ki ju pen mong ya ka met ke jong ki lane ki ju khiu nyu khle jong ki lane ki ju khiu tuman jong ki lane lada dei le bayap u tu kurem kamut wat ikatu ka kurem ru ki pen mong da ka ba ki pen yap sendan bat ki thang lang sendan ki pen chong im be ka kum to ha to ha po ka to ka jaka ka bat thang tu lok chok ka bat ki pen yap sendan ten re ka tien ka jong ble ka khang ka ta ten re hang ni ngin ya kran chapang uni utat tu ka ong kum no ka ong lam ne wat chon dak kum no ru halor jong pi ngalong utrai ken kani ka ong chon dak pin da pe da ka bible pareng pin lap hang ni ba ka kran chapang ki tatu ba kam de yangi ba ngin ta tatu namar ba ublei jungi ulong ba khoi namar kata ula dep kren ni kata ba kam de yangi bangin ta tatu hanrei nda ka ba burom ngam ben ki shakri ki jong trai ma pe nga trai te hanrei ngakwa bangan pensyai shapi ya ka e ka ba ngal yu i kila don arngut ki ba ai ka tien ka jong ublei wei kan thei wei shinrang kawai ka ka pareng kawai ka wei ude khasi ba u ong ba om le la data tatu ru namar ba uji su jongi ru uta tatu bat ula pensyong nong bat kala pensyong nong rem ta ka bri ko pa ba po ka YouTube channel te kala pensyong nong rem na ka ni ka tien ka jong ublei ka ba ni la ban pe na jing pen pau kala nong ka ba khat khandai ka ni ka khot ka ba kani ka khot ka ba khan riu ya kani ka ya kani ka khot ka ba khan riu bat udon halor ka jan kop bat halor kala bong jong u ka kerteng bala tho usiem ki siem bat utrai ki trai kala shim me kani ka benta ko ong ba uji su jongi ru tho tatu udroi kani ka kerteng ka ong bala tho ha kala bong jong u usiem ki siem bat utrai ki trai te makaru ka tho kadur tatu ka bahe bha na ka met ka chongka te kala penchong nong rem ya ka ni ka khot bible bat kat nu ka jing ya lambak la sha ki ba bon ki men sim ki ba kordor ba ki khon samla ru ki yo men sim ba ya ta tatu na mar ba ka ta ka nong ya lap ka ba krau kala ai ka ni ka jing hikai ba long ban ta tatu na mar bu jisu jongi ru ta tatu te han re hang ni klem ong ba jisu jongi uta tatu bat kani lo ong kum no lo ong halor kalbong jong u ka kerteng balat ho la ong balat ho om dei ba u jisu ulat ho
nalor kata klem tho hire tatu ro hanre la ong bala tho ka ba mot ba che don kini ki brio ki ba yo khon ha ba ki yo khon don ki ba uble ula tho lu pa teng teng ki tho ba saw teng teng ki tho ba yong teng teng ki don ki tha ba sen bat ki don kinu ki dak ha ki khot met ki ha ki met ki jong ki la ka de halbong ne la ka de hangap ne la ka de hakti ne ki che don ki tu ki dak bat ngi baro hi teng julap hi bangi don la ki jong hi ki benta ki tak pembangar ngadon hi ka dak ha met ke jong ha ka ba uble ula bu bet borunti nado bala khaya nga bat kumta ter te henre kam de ba u jisu jongi ba u thot tatu bat la penchong nang rem da ka ne ga khat ba u jisu jongi ru thot tatu ha kala bong jong u na mar kata ngin ya tho ba te henre em kalong ke ka ba bakla bat phiru wan nam sngo tho bakla hai kata nada phi yo ya ka to jing hikai la se dan na pedeng jong phi la pet ru ya ka to jing hikai na po youtube te henre ngo ong ya phi wat nam ko ngo lem ne wat nam ngai na ma ka tien ka jong play kala kran shai ko ong ba wat nam tho dak ai wat nam shon dak ai wat nam tho tatu ha ka met ka jong phi na mar bale na mar ba ka tien ka jong play kaya tho shai ba play chu ulo mo khoi ba phi ru phi sngo tho hi ha ba phi pet ya kitu ki brio ki bat draw ki bat ta kum to kamot khamton ka ching itanan o mi kop ba ki de ki te ki brio ki jo play te henre kan ni ka banta ka bamon u play hi ula dep tho lupa ya ka ne ka kerteng ha kalbong jong u jisu kamot kam dei ba u jisu u tho hanre kum to kum ba u play ula tho ya ki khon ki ti ki jongi lani yangi ki don ki tak ki ba u play ula bo bet burunti nato kakpo kakmi jongi te ka ba mon kam dei ki nengi bagin shim baklai kak tien ko jong uple bat ban wandur gulmar bat ban hikai baklaru ya ki wei bat ki man sim ki ba kordor bat ki tule ki ba kwa ban le ki la yo man sim ba bat ha ba ki yo man sim ki le ki pendep ru ya kata te hanrai wat ai ke nya phi ba pins ngot ho baklai kata na ma kak tien ko jong uple kala kran shai te kumta nga ong ya phi ba wat nam ta tatu da mar ba kam long ka bate hakmat jong ble henre na ka banta ki tu ki bala depta tom le ble ma pi phi henre hi kai ki khon ki ti ki jong phi bat ke ni ka khat bible kam thau ba uji su jong i ru udon tatu henre uji su jong i de ba ble hi wala dep tho lu pa namar ba utra jong i ulong shisha us em kis em utrai ki trai te henre kamut pat bakalong kumta te nget philas ngau thu hi tang ini ijing batai iba khindia te kyar ken na ka ba phin tho tatu te to ble unyo bat kur khu phi ngin se kendo pan ha ka wei pa ka video yo roi trai